Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Katukan Nepal hadirin bana kaliang kisenjuk kinongnya kali ke jela Assam kila penbena ban sange no sipor ya kajing pakhang persya ya ki kali ki badan yo registration number Meghalaya hadirin kajing kendo ki bor Assam bat Meghalaya hakano phai sngi jonga ar trek nailar araja punriu layo jingtep bana kaliang kisenjuk kinongnya kali kamai ki bana kane ke jela kin song jingalang haswa bakin sim ya kanu karai kat kum ke jingtep balayo lum laong bana kaliang kisenjuk nongnya kali kamai ki bana kane ke jela kim patla ban ai ya kanu karai halor kane ke benta namar bakin hap ban perkhat lam yaki kali ki trai jela ki bala syak penjular ha Assam kila ongru baka sarkar jela Assam kan hap ban siu ya ka bailot kesan ya ki kali ki bala syak penjular ha kate ke jela kum baka sarkar jela Meghalaya kala kular kum jo ban pensitam ru ya ki tu ki ba penjular na lor ban pentikina ru ya ka jingsingan ki kali kamai ki ban na kane ke jela haba ki let pan kamai se jela Assam Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya